Sumigawan tayo, oh. Sa jisena ganiga jenmet ngi pen pau ga jing siang ngu ga ba krau yu trai ngali yo ban shong ha ga jingdon ren kat ga jong blai la do ba sedang jong ga jing shikri ngi mat de shishai ga jingger ku da ga jingdon ren kat ga jong men sem ba ko jong blai ga bible ga ong ha ba don men sem ba ko hang ta don ga jing lai loit ban ga ngai scam gi kon gi jong trai ki yo long lai loit na ga ban ta ban shikri ban pendon burom yo blai ko blai shibon na ga ban ta baro ki perlok ki ba Kershan ini haga jingduai ya ka bangi yo ban yalap ya ka kting ke jong trai hang tai chete chapo Bangladesh siau kemen sika de trai ula play galat kalantin da ka banta ban long jingker ku ne mental jong ki babun tanga siau ban ai ke jingko blai ka bakarpang na ka banta jong pi kum gi sikri ki jong trai ba phim juklet na ka banta ban duai na ka banta jong i hagi por baro ngai scam utran yo ban kerku yipi badi ga yenga semi baro kowe ga jingskri bari ga jong pi utran yo ban ainong ha ga bapa na aingo yo trai ba lemba jong ni ga por ga ba kodor kat ni pi don ha ga ni ga jaga ngai scam utrai un peteng ban kerku ngi ai ga tu mobile pi bukan toh kubli shibon ro nag banta ki perlok ki baya lambat ngi sa te spo Bangladesh na ti pi thai ba ka shit ba tang ba siu bang ba okay tong ini lai nak ban ya snyo ka ting jo tra ngan pen rong ni ban kren ni hang le agan ka pon mar ngan po she ka thong okay ngi ne pli na ga ting jo tra to in play dengan kita jong try ngan sedang agan ka por naga ka city ka jong absopo chiki nong korin naga city ka baar chiki nong korin kal nong basan ka dekat ka ba shipo ngan pseng ban hikai ya ka kita jong try ka shapang ka ba pensio bah ka ba yelek teng ban pensio bah yo blay ngai pi yo mat ka jingkur ku menun breng jong pi mat ka jingkur ku kata ka amen ka dang rin lalu pimat di sisa ke jingker ku ong de suku bajam ong yaro itrai to dengan pulih ka kumbagalong ke ong kumne namar kadai ban penyeng yangi baro hakamat ke jingshong bishar ukris ba uwei pa uwei unyo pediang halade ya kita ki eke ero balale hagamet jongu kabakum kita baulale laga bahan ni ka basnu hangning siang tu ba ngin sahab banjing hakamat jong ublay unsa bishar nagabanta jong jong pi yiki ege bangile kat ba ublay dang ailat ingi ban imsla jong ni partai nagad khot ka ba haswa jong ni khot ka babel gong nabakumta ngi yele teng no ban pensio ba yo ublay la ngi shongsa lene ngi ya leit no ngi yele teng no ban pensio ba yu ông bạn ngào ông nhìn lệ từng ban pensio bahayo blay ông được sur bajang ông ngan lệ từng ban pensio bahayo blay ngi siang thu ba ublay jongi udai ublay ubakwa ban kerku yangi nagata daw ladangi nang ban pensio bahayo ukwa ban kerku ngi hagin gitiyo baladep ngi yo gi jinkai kanu tiyo wa lai kadai ga tiyo ga balai ka banta ga balai haga tiyo ga baningkong ba ka baar ngi yo ga jinkai ngi haban penmelin ga ban minot ban yele teng ban pensio bayo blai yele teng ban yo ye ga jingai ka basisha kata kadai ga point ga baningkong la ngi kwa ban pensio bayo blai ngi hab ban yele teng tat hadu bangin yo ye ga ta ga jingai ka basisha ka jingai ka ba pensio bayo blai namar klem ga jingai anom na ban pensio bahayo blay long le no ga jing shikri jongi la dangim pat shem ye kata ga jingat ka basisha la dangim pat yo ye kata ga jingat ka basisha ka ba pensio bahayo na daw ban yo ga ni jingat de da ka bangi bang ye ka kitim ki jong trai okay
Ka poin ka bar ngi haban ile teng ban IT ka met ka jongi kum ka gijing knya ka ba im ka ba khoi ha khamak ka jong trai haban ile teng ban ri khoi la ka jong ka jingim haban ile teng na ka banta ban ai ka jing knya ngin dei ban ai down na ka banta ka kam jong ka jing skri ha ka por hi ka ba ublei Ukraine ni ka jim jong a jong pi ngi hab ye ka ban pen ko ngo dei ban da ai down na ka banta ki jimbun kam wat ha ka ba le jing sengro IT ka met ka jong pi kum ka jing knya bi im ha khamak ka jong trai ha ki por baro next ke point yo yele teng ba anam pensrin yele di bat ka partai ngia ban yele teng namar gi jing ba shogi babun katan ka partai katan gini ki baro ki ba pio I kam tam lagi konsamla katan bai pi ba pin im ka jing im ka ba pensrin merkat ba yele di bat ka partai im ka kom randu ka kom kren ka kom kren kom im hadu ka kom riam ka kom bai na ka daw pi hab ban yele teng ye ka jing pensho ki babon okay nginam pensrin bildi bat ka partai nang tang yo sho I ka jing kai ka ba yele teng ban ya bat ublei malagasni ni hab ban yele teng ban yala ya bat ublei malagasni we nok u ya bat ublei na ka daw ka babel ga ai sar kit yu ba open sio ba yo blei kum ta yo ye ka jing rong no na ka daw mga ban mapiro ni hab ban yele teng ka bala ban ya malagasni bat ublei mdei teng teng harai malagasni habangi ya I bat try klem artatin galenti jongi kanam bakla unia lambat ingi shika jing imbam jikut unia lambat ingi shika jaga planga bejirngam ngin shembat ye ka mi jong ka jingger ku haga jim ga jong haga jong pi na ta daw ai ngut yo try na benta kini ki jing kai ga bala dep haga ni kitiyo ga bala ba ga artali kitiyo but menta ka skingan continue ban hikai ya ga ni ka subject ka bong yale teng ban pensio ba yo blai ka pon jong haga ni ka por ka ka bang ide ban yele teng ban pensio ba yo blai ka poin ka bobot ka dei yele teng ban le ba kat ba kum ka jingi kai ba pilio yele teng ban le ba kat kum ka jingi kai ka ba pio ai ngu yo blai blai ai ngi ki jingi kai man la ka por bat ki jingi kai ki ba utrai hui kai ngi kayarap iki bangin yo ya kata ka turfi But ka jingai ongga babel ka jingai kalem ka jingle kalong ka bayam. Nang traw ka jingai ka ba piyo ye ka jingai but le pim pentrai kam ye ka. Le pim mele teng ban pentrai kam ye ka ngan ong ye pi kalong ka bayam. But ha ba kalong ka bayam utrayo nom syem syem ba. Ngi ha ban ye le teng kat bala nagabanta ban le ba kat kum ka jingai ya ka bang ye yo. Ngai ngo yo try bla blai jangi de blai uba le baba u Jesus Christ arajar snem tam shiwa wa jikni ka pertai kat kum naga kitab nagi kam abasol kal nong ka ba shipe gud ka ba lai pra ka ye tho yingi ka ong kum ni shapang u Jesus Christ ban Nazareth kum no ba blai u le pen sle ye u do mun se ma khoi bat de ga bor u de yai kaleng kaleng u de le baba u de pen kia ye kita barok ki balaban shitom do soitan na ba u blai u don rengkat bat u shapang jong u ni Jesus kum no ba u blai blai u pen sle u do men sem ko u le yai kaleng kaleng u de le baba le ngi ong hi ban vot yo jisu ngi ro hab buan ban vot ye ka system ko bu hi kai u yai kaleng ulong uju nin mem ta ba sdo ki bam jikot hadu jong gi ngi udang yai kaleng kaleng udang le baba udang pen kia i gi bro Amen. Nang tahu mangabat mapi habang ingi ongi ban but yo nutrai ngi hamte ya ka ban le babha ban don ye ka jimut ban le babha ha ka jingyat ka jingyeng ka jongi ha ka no ka jaka ka bangidon let ngi ha ban duai try play yang ka lat ye ka bangin yo ban le babha namar da ka jingim jong ka jingle babha jongi kata ka de ka jingim ka ba pense ka ba wanra ye ka buram ka jongi Ban habanginang banwan rai ga burom ga jong trai ublai syam siapa ban habau syam siapa unkurku ya ga jim ga jong aga jong pi ong ban ngong amen ngan kali ye pi ga ne ga por ki e ki kam ga ba ki ba pi la persyang ban le ha ga ni ga sking nam kali ye ga ye gi ba gi sking ga ba de ne sheden la gi snem ga ba ne sheden rai na ga banta jong ga ni ga sking ki e ki kam ga ba ki ba pi la persyang ban le na banta ga burom ga jong blai Yo le sing import perkan nganong yipi tungin kala ka bamun menta pi yo jingkai le shai pi de banduai
Try malakas nga hakayat kayo nga dyan ha. Lada habang puli habang yos nga wiga kiting ka dyan may ka yato siya pang dyan may yat kalang mile baba kadiro ka kamram dyan ha bangan yat yaga ban le baba hanuri hanu play try nga galat kalanti daw shwa yaga ban yo tia shwa ban tiaro ngidai ban yo yaga ban do I try ay ngo imi bamila ay lat nga bangan yo ban le baba hang tu padulay unchem singo bahayangi kajing yo tia jang iro kanlong kabakamen ang amen na ito daw ka nagapor ngihap te ban kalijing kaliyala di ki ay gikam ki babaha ki bangile nagabantaban pensingo baha yun ay ublay jongi ngin puli ka nagapor nagchitich ki Hebrew kalong kabakat lagi dekat kabakat nru kakiting jong try ka ongom ne hanay ya kabale babaha badi ka basam isnay wat kelet pin namar ka kibada kum kita lagi jingnya on pensingo baha ya ublay Yagaban sam isnay wat kelet pi yagabale babha badi gaba sam isnay wat kelet pi namarda kiba kum kita gijingnya on pensio bha yoble kajing kai kabang hikai gadai yale tang ban pensio bha yo but shai kedar ka bible ka ye thu yangi ka ong yagabale babha badi gaba sam isnay mentangan hikai artli gini ki point le babha bad ga basam isnai ngai skem utran kur khuingi ngalap hang ne ba kabale babha bad ga basam isnai ka dei ga jinknya ka ba pension bha yo trai habangi hikai ga jinkai yele teng ban pension bha yo tro yo blai ka ba mut ni habban yele teng ban le babha namar shai kedar ba ka bible gong jingle babha ka dei ga jinknya ka ba pension bha yo blai Ki kon ki jong try na benta ka praise and worship nga ko aban kran ni pi ka jingle babhang ka jong pi ngayo I na ka wake sport ka wake por ka pen kemen yo try ka pen kemen ni ka nong ba ka jong blai ban ko aban pi ka pen kemen ro wan I ka jing skri baro ko ngi yo ban mat I ka present ka jong try ban nga ngais kem pinang pen phan ka wake por pinang pen phan ka wake por na man kalong ka ba pensio ba yo blai Ya le babha wat sakut kum jo anrai naga wega por pidei ban kiu habban pa bha kino ki benta ki banga dei ban tem kino ki dei ki benta ki banga dei ban ruai kai ki jai sur ka banga dei ban ruai ka ba pensio bha yo blai ban haba philap ya gata da le bha da practice bha da IT bha tang mani ba niu yala mingi tu jingrai go hallelujah ngiyo sio hangta marsin rai tu jingrai ka wan ra I ka present ka jong trai ne dau pihapan yit ki egi sur ki ba pensio bha yo ble le ba bha but the le tang ban wat letang ban wat kanang ba mangaro usikri jong tra habang puli hikai ting jong tra kan long suk yang abang tuit hau mun sim ko jong blai amen nagda daw ngi haban yele tang ban pensio bahayo blai ka lenti ban pensio bahayo tra ka de ban le ba ba ngin pe ya kan ga por na city jong city ke Hebrew gel nong ba sipa go dekat ka ba arbusa kong gini kintin batongin ya perkan banye penki perlok ya ka jing bat ya ka jing le babha tongin ya perkan ongin ya perkan piyo jing kai ngakwai pi kanam kutang ha ka ba piyo jing kai hanai pihaban perkan pihabru ban penterikam habru ban action bahag ni ndai tang ba yos ngau te pihaban perkat peniki perlok lakum ro pihaban penmelen dia gani le babhai gani penki perlok le piyo I ki perlok ki jong pi kim pat kot jing le babha penki perlok te ai men sim te tongin ruai ba le si pi ye kum to ki perlok ki jong pi ki badan hajan jong le pi gikti pirwai ki perlok jong pi kim parwai tong ngin ai men sim tongin ruai ngai kon ngale kum ta amen tongin ruai ba tongin bani tongin pen ki perlok
nga kwa mana ipi nga hikai gani keting jong trai nga penkre gani keting jong blai nga dua kama jong trai bagani ko kubor ka banga keren kalong kumba pen ki perlok na ka bentar jong pi syaka ba pin kot syaka jingle baba hamba nga ong amen nega tadaw gani ko por kadai ka duty jongi ya ka ba peniki perlok syaka ban lele baba namar ngim kun tang na menta jongi ban yo jingkerku hanrei baro na peneng jongi ngin yo lang ke jingkerku no trai amen ngim dai ke bakam nam hanrei ke basbun na daw habani penki perlok ni baro si sngi ngang fun ki perlok ngong shai pija ai men se miki nga tho message na menta jongi penki perlok ngakwa ban pentrai kam ya ka ketin ke jong trai namar ka dai ka hukum no blai baka dai ngi ban pengki perlok saka bale baba haga kam jong ka jing sikri ngi ha ban le kata la barok ngi le baba kanu kan long ka jing syam sio ba hakma ka jong trai unwan ban jingo ngi hagi por baro jong ka jing ka jong hi ong ban ngong amen haga gospel ka jong Matias haga gospel ke jong Matias nagalanong kabasan. Gospel ke jong Matias nagalanong kabasan. Ngini puli haga ni kapor. Ya gawai ke dekon kabadun kamba kabong kumni. Gospel ke jong Matias kalanong kabasan. Naga dekon kaba katsau. Tangan puli haduk ke dekat kaba kandriu. Kabang igini kitin pipi long ka jing sha jing pertai omla ban buri iga jing snong ya ga balabo alor lom lemni kim ju thang iga sharang bat bu iga hapo shang hanrei hagading penjing syara ong hagading penjing syarang ti kan pensyai ya ga baro ki bahaying tu pensyai kum tai ga jing sha jong pi hakmat ki briu bakin yo i kata ga jing le babha jong pi bat yo ya ro ya ukpa jong pi uba hagi benen Pikuan em baga lifestyle jongpi, ka jingim jongpi, habagi we ki pen, kin ye ro yo kupa ubah bne, mdei ba ye ro ipi. Ye ro yo kupa ubah bne, ni kuat te ye kata. Nadok ko dono tengah ang not ye kata. Habagi we ki pen ya ka jingim jongi, ya ka jing sikri jongi, kin ye ro omi ka jing sikri hendra kin ye ro yo kupa ubah bne. Kata kadai ke jingkot ke jong blai yangi naga bentaban pendron brom yokupa ubah habne bat bahai kata nama kata ro kadai ke lenti ke bapen sia bahai yo trai ta sngap bagani ke po ke babel ke ong pipilong ke jing shai ke perthei pipilong ke jing shai ke perthei pila le em banteng shai la krem le baba ngan keli ta Pilane em banteng shai, lada klem le baba. Unong yelam jingseng hang ne, lada ka klem le baba. Kalane em banteng shai ne bentang brom jong trai. Unong yelam jiruai, kinong tem baro. Unong yelam ulane em banteng shai ne bentang brom ke jong trai. Lada klem le baba. Ngan kali ke jing sikri baro kawai. Ni lane em banteng shai, lada klem le baba. Ke jing le baba ham dei deng mdei ke kamram jong wei bru. Hanrai ke kamram jong ilang baro. Ke kamram jong ilang baro. Nagata daw. Lada piko aban baka jing sikri blai jongi. Ka jingim jongi. Kan teng shine naga bentaga burom ke jong tuai. Haka ribat ke jait beri baro kawai. Tungin kot sya ke jing le baba. Nga oipi. Nga dua kemal jong tuai. Baka ni ke kubor kan penki epi. Ia ke bapin kot sya ke jing le baba. Namar. Lada pim le baba. Pim teng shine. Mdon jing shine ro. Ublem ju kham siang tenat ban pet ye gibriu. Kibum trek ban le baba. Hanrai hagi ban le baba. Lada ki baklaro. Ule bah. Ban penyeng. Ban habau penyeng ro. Udah penyeng bah. Amen. Nek terdau ke Singapore. Habang ngapet ye gini dekat Babel ke ong. Pipi long ke jingshai jong ke pertai. Omla ban buri yaga buri yaga snong yaga balabu halor lom. Singa bahaga dekat ke bakan riu. To pensyai kum ta ke jing syai jong pi hakmat kibriu. Ong penting ong pensyai
ya ke jing shai hakmat gibriu kata dia ke jing kwa ke jong trai to penting shai ya ke jing shai jong pi ne pi yo jing shai no blay no Jesus Christ kumbau bna yo jing shai naga sngi ngim don jing shai nelade haragi yo jing shai no Chris okay ne tau ya kata ke jing shai ublay ong to penting shai ban tongi ni pe ya ke por kam ko tangga ta ong bakin yo iya ka jingle baba jompi kum nongan penting shai bu do boleh je ni ha connect LD dengan elektrik amte hari ban penting shai siki wai haba ka bab to penting shai ka bomut ngahaban penting shai daki jingle baba jong ka bangi yo jingkai naga ketin go jomble ban haba nga penting shai daki jingle baba hang ta ken kin yo trai amban nga yaro yo trai oh gadai ke kubor ke badon kam naga tadau kan ke por ngi haban penting shine ya ke jing shine ke jongi hakmat jong ki bru i ban bakin yo i ke jingle babha bakin yo ro yo kupa jongi ubah habne to singa bahagan ke por habang apet ini i dekat bible kadon i bentai bathok hang le ka usang bat keding penying serang kasyarak ke kerana bentang ke jim jong a jong pi ki jingle bha jongi ong ki jingle bha jongi to pe singa ke jingle bha jongi kasyarak ke kerana kata lerengi le bha ngi teng syai to ke babel ke ong mjubo i kasyarak apa asyang hanrai ha ke ding penying serang ke jingle jong aga ne ke por hai PIT yang syarat, haga jaka ka bukum no, haga syang ne, haga ding penyeng syarat, Ngi ko samlaman ko por hang ni ngi at ka training ngi ko abiki bakin len ni ka banang ban hikai ka ting ki jong blai bakin long ki nong elap ki nong kren ki nong sam ka ting ki jong trai ki long ka jingkur khu bakran na banta ki bobot ne tra mal ka por ngi penyeng hang ni haga satar de lai ka de ka banta jong ki ngi ko ban long ka ni ka jaka ka de ka ding penyeng syarang mdai ka syang tongan nong ipi ka por habakran ni ka syarak kekeren cipang ki kamba bahajong ki jingle bahajong i don ro te gibru kiba IT ka syarak kiba penrung ka syarak hapo syang bale bahang ta don jing mentoi bale baba hapo syang ongse don jing mentoi se bale baba hapo syang pila tiba ka syang ka tamo leda ka syang ka tamo pim teng syai kabakut kersol kadai ka tedem long le no ai ka syara ka bedap umpniang lada ka dona po syang ngayo i don shibon ki bri hagi ki ski hapo syang bai baro ki jingle baro hapo syang pelut ya ka por long le no ai ka por jo pingan keren be ya ka jisha long le no ai ka por jo ka jingle ba bha jo pi le ba bha ka no ro pelut por ka no tang ba la ka dei ka syang teng syai pi ang banteng syai mteng syai harai pidai bantip ya ga jaga pidai bant siao tho ya ga jaga ki jingker khu ke bau tra lu ker khu ya ga jim jong a jo pi le dangi pelut kaya ka le dangi bet kaya ka hapo syang an pi kalong ka bam mentoi ka bam syam siao ba khmat jong tra ya le teng e na ga dau ngi ha bantip ban le ba ba kat kum ka jing hikai na ga ting jong tra ha ka ding penyeng syarakai amen. Hakading pendiang syarak ken nak terdaung aku ban ongye pia kali kalimat pia ban tip ya ka jaka lada pi kwa ban tung shine wat ki jingkur khu gi jong pi lada ka jing sha ga jong Chris ka yo ban tung shine ha ka jingkur khu jong pi don ka jing ya da don ka jing roy amen hana ha po syang ka jing sha ga jong Chris kanam shai nak terdaung ha po syang ka kut syukut kum to mpo she ro nak terdaung ni ha ban check
ngam ko dewan keren namar haga jingi dai bat kani haga jingshang ga don chibu di ege baro andre tongi ne pai ka namar banga kwa ban po shiga thong ban pun kut mentang ka sngi gini gi artel gi point dalangan kren shibun dalam kut shu to ke haga ga sngi ngai scam ngan hikai gani ga banta pio jingger ko ong ban ngong yaro you try ong si sinong yaro you try haga chiti jo titas kal nong ba an ka khol ka ban yau ga ting jo try ong hage ke baro da ka ba pen I yaladi yagarukom hage jingle ba ba la hage jingai da pen I yaga jing sngur yaga jing siau kia da ka ba pen I yaladi karukom hage jingle ba ba ka jing kentu jong ka ting jong blai yangi bangin im ka jingim da ka ba pen I yaladi da ka bateng penteng shanyel de da ka bangi pen iyal de ka rukom haba ongorkom ka bumut ka nuksa da ka ba pen iyal de ka nuksa ha ki jingle baba ong bangong ha ki jingle baba ong sisen ong ha ki jingle baba nakata daw nga bat mapi ngi hap te ban pen I na pi kwa ban pen siao bhayo ble ha ban pen I ya kata ko nuksa ka jingle baba ndai ka jingle basliu ka jingle baba ka sedang gini ke baro ka sedang leyeng le baba leyeng hapa pi duai ro hayeng dan duai bha long jing seng ro dal peni ga rukom ka nuksa ka jingle baba nai le mulumala to ko program wi duai meet duai step the speed amen to kamte hari peni ga rukom ka le bha te Kashiminin armin yang le nado ko dono da peni agi wekin yo I agi kon ki tigi jongi ki bahayeng men para jongi kin yo I namar pipi sha ikai ngahikai kan gapor yele teng ban le bahagat kum ki jingkai ki bapio okay nakata daw kan gapor ka babel ko ong igini kinten no ong da peni yele de karukom haga jingle baba to kanung ngone pleng jong pipi sha thaj ban le baba Don kapor ma. Rakti ma. Rakti se kuba thai don le ba. To ku beli juga nai pi hok sang pi. Yo suk sang amstelon pi. Rakti se sin ngal rakti to. Em ko por thai le ba. To tango ka Bible ong ka ong mi to. Ni pulih kali por na galtia kal nong ban ribut kar ka ba kendai gong. Ti ha ka ba le ba wat ai bangin man thai shu namar ha ka ya ba biang ngin yo ot la da ngim da do bor baro. Ya ka ban le ba ngim dei ban man thai. Ngim dei ban man thai. Kata ka de ji kai nagak ting ka jong trai. Hanrai habang ong ye pi rakti ki ba thai ban le ba pi rakti. Nang ne ngan hikai bangina man thai shu. Okay? Balengi thai pitit. Taman kadang Bible study nga kali jingli pi nga kwai pi ai ansa. Balai pi thai. Balai pi thai te. Syakan no beng. Syakan no beng ya kita. Syakan no beng tak my darling onggo syakan no beng. Ta balai pi thai balai ba. Ha? Mem chim kia ga thai le ba. Okay? Mem bekrak kam ji kai. Ta eu pi do jem ba mo. So simple. Bas me ki wan ni. Ba mas me ki namar ba Bible ko ong le ba ba. Teng hapan penterika mega. Tengah pen keeper lok ban le ba ba. Bas me ki la chakman. Bas me ki im gejing im ko ba. Imper le jai mi kat u jale tang u blai mi no no mi. Emu ku fisher na bentai yong mi. Try bas me ki to ba to. Try bas me ki mudur. Ngadi hikai pengki perlok mal ga porte. Tangwa membeng bukreka. Next week le jo, next year le jo, next year le jo. Tani di daw thai nem thai ne. Thai ji?
Tang ke Bible ong ham tanya. Ke Bible ong ham tanya. Kasih jong deh. Ni thai namar ba myo ite bagatrikam. Pipi myo i bagatrikam tang ba ublay don lekapor. Tang peace grow. Haladi pi grow. Kemudian ke wero ke balong le no namar ba pile ba. Ngan sepeni pi namar ke jingle ba jongi ledegam grow boleh syem siau ba. Pi nanoi pi kesap katalan te ba ngangadon ban pengki perlok ban ai mensim kan ba kan malaga por nga ai mensim na mentai ba asmiki pi leda impos ro tang ba ngiyang aladi te ngagro tang ba ngati bro ba haga wagis ni isumbai ba bet on omlong le no okay kisah don ki perlok ki ba pi slok tang wat like man thai show nang ni pi jingkai wat like man thai show i ka ba le ba ba okay kanam don ko bedu nong okay to patient ni balang ni thai lo dei kami do ni da do ni po no ni ba semiki asyong kumene to de Yusuk i kom imr kom long mite siang kwa o i persen mite himba smeki ba smeki leto neten hagu isni duk mobile ba smeki te siang wi no rab sat kan mobile ta simudur ta ba smeki ta yo mi chukri ba yo mi examples rab jukno no ti u te Wenda em kama yul ti to uni to wana kamada. Wenda em kama to wada mayai o tadi o te to hak smas unong kong nembar mana. Kata to kemain biru. Tang wanam ba asmiki wanda ki bituan uni wanu las bamja. Example, mak ingat. Wan, saya mudur. Wan ba. Cerai be? Kamu tu no. Ya dang lebar. Cuma dengan tu, ni saya thai benda ba. Teladang mani kan tapi, itu na itu urok Kristen man kan te. Buat tak bi, ini le urok mani kan te. Hah? Ke Bible ongkau te atau pura pin ke Bible? Oh sok ni tu. Okay. Apa mobile em itu dekat Bible lah? Okay tak. Ya jengkur kui bi. Okay. Usik iPad ni lemah ko. Okay tak. Lokas nrul non dekat ko le baule. Nrul non dekat ko le baule. Ketiga jong try ko angkum ni. Lada pile baharu tangi kita ke balik bahaya pi. Ka jingo ayu ka dei ya pi. Nabaki bapap ru kile hi kumju. Pi. Iburu pertale kigam tele le babahagi expect ki wagini le babahagi. Kata iburu pertale woro. Tangwa ian ki bru yong blai. Hawale babhai wajuk mi lenti ni ki bru. Ai se ki dapti. Ade. Chisin ba pile babha wajuk mi le ki lenti pin ki bru kata na ko yo tu noi ta cha de ris chat tu noi ta pai ba. Ha? Hanrai le da pisia to ki bru pertai woro le gamte. Le babha ki mi lenti le Entok gobi mobile dan komputer. Kebi bun kam gitu le. Hanrai entok kan te hawale ba babi ham juk mu elti nagi bru. Ai ba gajing kmi elti ki jong pi galong tang no blai. Kata kan gede gelenti ke bapan sia ba. Lem kam te nong ijumu jumar kan fim khoje.
Cakap tinggi tepi. Lalu sekan lepas nyopok tiba ini miene kecil ni tangpai. Tuan-tuan. Nanti dah hawalek bahabi ni mentagi bro. Kami lanti tang no belai. Iwa dedep pi dedep. Lalu kejut kado kejut lah. Ilai siktin. Ilai si jing berkat. Kau boleh cuba bahas meki. Ubah kau pi bahas meki. Jing tak ti bahas meki. Okay. Toh. Nak kata dah orang kau ban penipi kini kepo. Singa bahapa sini. Lalu pin pulih naga Bible, naga Parsi ki sepangkitalan, naga kum gospel ke jong Matius kalau naga arpesan. Pi hang tu dan orang Bible lekren ujisu hagar kom jong ki Parsi, kenang bagi beri kita tu. Baru orang kum ni don we kan rat balai jinglai, ukot igi sekri ki jong hawai uai santalan, but hawai uai artalan, but hawai pat sitalan. Denem. Toh, hawai santalan. Wah santalan, ule kumno santalan, usantalan ule bah. Ya kita len ya ba kan rat uai. Ule bah, nak kata dah ba ule bah uroi. Ngam julap. Ya ubri ubale bah ubane kumju. Ubri ubale bah ukiu kerdan uroi. Amen. Pile bah nak banyat ben pinroi syagabale asau. Naga balik asau, syakaba tem gitar. Naga tem gitar syakaba ruai. Naga ruai syakaba yalap. Bad kumta ter. Kita small example. Mengaruh nga experience kumta. Naga tadaw nga ko ba no ipi ka nga Paul. Haka kami berita mi ba piyo ibo kun rat uai ya pi. Pisyo to bo de jing ai bo blue uai. Le ba ba na do ko do klem de compare gibe. Namar pitip ke Bible ko ong te hawai uai santalan hawai uai artalan hawai uai shitalan katkum ka buit jongki katkum ka buit jongki ka bumut katkum ka capacity jongki katkum ka jingla jongki tu ada boleh jongki utip te lada uai sumudur ni umla ban kit santalan lada ai be santalan tu unjot te nada u boleh siang tu uai shitalan tang balu pentrai kam na ka shitalan unroi. Barkai kebaja, ubasantalan habawan pau kenran, usantalan air report ong kenran ngame ai ngasantalan ngala pentrai kami ni santalan bat ngala roy ngala yo santalan. Nada wan ra ka bomut sipeu. Uba aru longkum ongkum ta, bat yo benengkong bat uba aru ong kenran. Kimi u syekri uba milale yaga babha ngan bu imi hagi babun kimi let mi syaga jingkemen jong kenran. Haleluya. Ngasih bamhai kata kentin teh. Lada mengapa do pingile babha. Ngin yo bandrung syapo ke jingkemen jong ukenran. Bal habang yo bandrung hapo ke jingkemen jong ukpa jong yu bahab neng. Ngin mat de sisai kata ke jingkemen belai hapo jongi. Bar ke jingkemen ke jong try ke long ke bor ini. Mana pening jong pipi kuat bandrung syaga jingkemen jong try. Mangkas ingin syakri ingin lebab ha. Tad hado bangin da yo bandrung syaga jingkemen ke jong ukpa de. Habang yo bandrung jingkemen ke jong try ngan oi pi. Ngin nang yo bor haga jing syakri blai. Ngin am sak kum jo. Bar ka basiang tenat ke long kum ni. How ba sisitelan uwan. Nang taba hawan uang. Uang kini kentin. Kendrat. Mede briu be batai. Kibum pipi hang deh. Kibum julai babagi batai start bah. Kibum le babata kitut kibum julai bahanom ka start batai tapi ka start bo tapi. Yo kun ral dang nut batai start. Ngam kwa pipi le. Kibale babahakim don pori. Kitin duna ikambun. Kat bahom ni sitelen ikam duna ikin terta kenrat mi berbe uba at naga bamim sim lebet nanda uba yelum naga bamim pen sepren ong betai dah mi berbe mi ai ngastelen naga ngashifting ngati ya kendau nanta ngati ya tliwa kendau ngabure ya gatelen. Tho ikan ni ketalen, shim ikan ni ketalen, kebamila ayang ibe.
Uken rat uong. Uong igini kentin. Ngapa? Uken rat uong yaw ni bro. Me usyakri beman. Lada pinpuli susu uong. Me usyakri ubembentoy. Kilet mi syabadom syabajngai. Hanta onlong kejingilan yar kumbadat benian. Pi kejingi per kalong kumne. Ki armud. Ubasantalan berartalan ki penroy ki lek babha ki yok ban rusya ke jingkemen ke jong kenran. Kat ba uta bestalan uklem lek babha nekat daum don jingroy ki syai syaka jaka kabalan nyar kumbadat benian. Hak ai ke jaka pekwa. Ngangai pisiang tu amne. Ikwa hak jingkemen ke jong turai. Bar ka bakwa kai ka bang akwa ban peni pi kan ka por. Ya ka jingbom roy kita lenjongi. Ya ka jingbom roy ka jingle bha jongi. Ublay syam siaw bha. Syam siaw bha. Nagatraw yaw ba sital uklem syam siaw bha. Uang kelet me syaka taga jaka kabalenyar kumbadet binen. Ngan ong ye pe kan ka por ki kon ki jong trai. Ngi habban ya let teng te. Lada pikwa ban rung syaka jingkemen ke jong trai. Lada pikwa ban yo ke hima bom jikut. Lada pikwa ban yo ye bishem yang kata ke jingkemen ke jingsuk ke ba shisha. Angan ong ye pe kan ka por. Ka e ka ba don kami kat ba ublay dang alat ingi ban imas lajong ne pertai. Po ngin ye leteng ya ka ban ba. Nai dam mo ye ki talen ke jong pisapok kandau. Nai deti hi. Dengan hikai bahagian ni kan jrong bah naiti hi dan kibri ke beti hi ikat teliu kai bomlek babahan namar basyepting bomlek babahan namar balai basyong niam bomlek babahan namar balai bom don ke jingema kata kade ke teliu ke bangiti buri ke telenjong na dong ikrem sai shu iban lek babah anong ipe kan ke por ki khong ki jong trai tungin kot se ke jinglek babah da ke bangin ye lek tang ban pensiong bah yaw blay ngin agi jing tau ti yo trai nek tau ka babel shu gong ya ka ba sam isne ya ka ba le babah ban ya ka ba sam isne pi wat klet ya ka ba sam isne pi wat klet ong nganom klet lebih namar ke degi jingknya ke ba pensiong bahayo blay ka poin ka ba khado jong aga ne ka por ya le teng ya ka ban penmelin ban sam isne shikiway lada pikwa ban pensiong bahayo blay ya le teng ban penmelin ongan penmelin ong sisin ongan penmelin ngangai skem kini ki perlok ki bayaya ban nga ki yo i ngabar persyang ban penmelin naga benta banyak sam isnai. Kata kade ke jinglong jonga. Kat sabangalai kata kade ke jinglong jonga. Kade ke jing sikri ke bari andai ngan hikai ke ke por kan long ke jinggur kui pi. Ublai pelong inga kum ni bang kumalong namar banga praktis ye kane. Kade ke jing angnol jonga kayi ke sem jongingi persyang ye kane. Nak laung ai ngo yo blai pi haga babel kong wat kele pi ye ke basam isnai we ye ke basam isnai namar kade ke jing kinya ke pensiong ba yo blai ha ban sam isnai ha ong sam isnai ke mut pi ha ban ai pi ha ban pelut pi ha ban ben. Oh, kamu kita kerja kubur teng bergum siang tenang le. Hari ngaku IPP enjoy kali kapor. Nama kita gelenti kubur pensiang bahaya boleh. Amen. But kaya kubur ngaku apa ni? Kababel kong yasam isne. Tahaban sam isne. Lada pimpat don ye ka donut kaba isne. Pimla ban sam isne. Lada pimpat don ya ka donut ka ba isnay. Pimla ya ka ban ya sam isnay. Ka ban ng kong tamang ka por lada pikwa ban le bababan sam isnay. Pihaban don ya ka donut ka ba isnay. Try pen yo hangay ka ni ka donut. Pi na ka ni ka donut ken utray ukurku. Ka kambaro ka toy lambajong ka ni ka donut.
Ka Bible ko ang habau Jisu yo igi pai ba ulu isnei ki kum ta ulu pen kia ye ki. Ka pamut ka jimpen kia kawan naka dono jong Jisu ba isnei ki bro. U Jisu isnei na menta jongi u shaya balo ka de pla u IT wali la ka met jongu. Kum ka jingkinya be emak mat jong blai. Na ka daw nga kwa bano hipi ka por. La dangi don ye ka dono ka ba isnei. Kum tang ila ban sam isnei. Bat kum no ban yo ye ka ni ka dono ka ba isnei. Kumnu ban yo ikan ni kedok no lebih senai. Toh, kenang bapin siang to. Lada unika uyayat bat ubriu ubesbun mu uru un kelas bun. Lada yat bat ubakapnap tegi ya kapnap baroar. Ngayo itu don ki perlok ki ba. Kajik kapnap tapi adu yo teroi dio teroi. Tang wanda biu regi wanda jeno regi curubi. Tang wanda yo regi lifestyle yang imal kapo. Ta kelalong ki was smart pa. Ri wanda sai wanda ong yidi chale. Mpuyo alapi the smart ki lusu. Mencuk sia. Tao na nga tang wa kat kula na. Kat dep na itu sai bek ta. Che wan tu. Ha? Hanrei ai ngoi beli. Lada piyai bat ki basbun pisbun. Lada piyai bat ki kamnap pe kamnap. Lada piyai bat ki beri ubaba pin kelalong ki baba. Lada piyai bat ki basniu pin sniu. Amen. Nak tu dah orang ni kapor ngak kuat banoi pi. Lada piyai syong akar komia jong pi malaga sngi banu piyai. Banoi pi kan kapor. Tip ni bau blai jong ide blai baba. Kitab Sam ko baca sepak lah pesan letok gajing bahajong ubat gajing snai ko jong ko yai ne bom jikot man la ga khot Bible la thu be ya kata sepang jong ni ublai jong ni ne da ya yat bat ni ublai man la ga singi la pidon gajing selok ko be jen bat ya yat bat man la ga singi na tingkap nak ro pin sebun bat kat ba pidang sebun uruk undang sebun amen. La kaba ai ban ye kaba pediang. Ban haba pi ai na marba ublai siang tho na ma haba pi ai pi ben. Ban haba pi bet ke don ke jing yo on. Mju don ke jing yo on la dem ben. Na ka daw happy pi bet pi deiro ban ben da ka donod kaba isen ai. Ke parsi Jepang long Samaria bapa ngan pengkut na hang ni. Ka babel go ong kom ni. One way brew ong. Kuno hingkai ngalek kumno bangan yo igi hima bom jigot u jisu ong kumno ong hukum tau ni samla ong igini kentin hagu hukum ong min i yo blai de donol baro de bo baro de jing champang baro min i ro igi paramarjen kumbe i yalade tau jisu ong igini kentin au kata ka bami ong ka de ka baba nang ta u kwa ba biang ban tunju u yo jisu ong u no paramarjen jong tau jisu ong gede gede ke parsi ladon way ulung do o don way bro o balai jing lai na Jericho na Jerusalem sa Jericho bad uang jisu gini kentin uang uni bro halanti u hapdeng jong ka jing hapdeng jong ki bro besniu bad kilo sho yu kilo luti u kilo penleng khoyu ong penleng khoy ka syaitan ka de plan jong ka de ban penleng khoy ban penle ranyi bad ne ka daw pi ngangai pi don ki kman ki bagan jaman sim ban yo i ye ki babon ki lang khoi ha ka jinglong ban sim na ka daw ngi don kam te ban le something ban le ba bhana ka ban ta jo ki ban isnei na ban ta jo ki ban ka Bible ko ongom ni gini kintin one way ulung do u ya lenti nang ta bat ha ba u ta ulung do u yo i ya uta u breu bal sha luti sharut bat ba u yo i ong ka Bible ulakiar once away pan ulebi ba anda ulebi kini ki bayo jingkai ba mo ki betip hai ko hukum ki jong trai ba haba wan ulebi yo i te ba unero ukiar hanai haba wan ubriu ubelai unong Samaria baba anda haba uyo i ong babel ula sios nei haleluya ya gabale bahaba di ba isnei pi wat kelen namar ki degi jingkinya ki baban sia bahaya blai ula isnei na ka daw haba u isnei kam kutang ka ba isnei ngam kwai pi ben sikrium da ibon ki from your eye doi ma ko tumo your eyes ndai
Yui, dia bui from your eye, the toy human go come to night. Chit kemoไปtu snem kam tu itu ong kam te itu le kam te toy nai your eye ma. Wan su bile your eye ma tu yung your eye. Kod hete I Kristan bun kam te andrai unin ong sem ria babang babel ulu yoi bal ulu isnai. Bad ngkut tangang ta. Ula shimiu pensyong hajong kada ya cha hostal. Sai ke pisaat ka nang tahu ai dan pedang pelut cucu iwatam ni te dawan suwa. Amen. Ya ka ba isnai but ya ka ba sam isnai piwat kalet pi namarkum kita kilong kijingnya kiba pensia bahaya bre hagini kisi singoba hagini kisi ngalai banle passport ngabadilong Sesilong malah ke porhab lai namar biang kon pat sempang ba ta bun ba ke julun tang balik paspor ke kam kata bai kali bai bam anta la posisi long ta habis shopping ke dia ke so itu ke kata na ke wis ni ala yo I la kam duna le syukur bani tu pi nang tapan kini gi perlok jong gi ru gi aku aja ngah siau yo mesim ha bagi aku bani le lang ta tau ngong kia gi le lang si long ai ni rap pi tu to kini ro adin wela dila ya cising empat biang ba nang ta ki haban wan arsin le tang paramaki natip kilos ki haban haban lun ta okey preslot ki lempan ngam aku beli sibun ta blend kurku nang ta okey hatin jom ta ge ngi ta layok ta pasport siau layok I pasport la komen ba nang ta ki ong pan ban le visa hagini skim yo shu ban le visa hab ban le daladi sei sagoti Persyang balik bahatang don ke poro. Tai. Masih haban lai. Dah bentak ke gospel ke jom. Atau okey ngel lai de jing komentar lah, komentar. Okey try me meet him. Okey tak lah lai pole visa ala siwang tu bai visa baru sangut la kam ai ta okey bless praise the Lord. Nang ta ngel lai pai sieng, lai pai sieng. Hapleng lenti. Oh ba pihak keliang pisah. Hap keliang pisah. Kumbashi jasan spai. Telah biang leni si jan yo spak gebesi ke pon ta. Ngi persyang ban wat ji kata ya kedukan lakang nang ta dontang hasilong nang ta iba me ba aingo yo blai long lokloi ong ngelasai ngan leit mangan amar bangala ikeren berki perlok kila kali tam yo syu na haban wan lasai haban ra bat ke pasport. Tela leit iba me ba Sesilong poi ba ngala ai arajar nam ta jeng ang ai kelut mo arajar na bentaban keliang kita kepisah tai ba me baru la la jong poi hang tai ufon ba mlong arajar sajar seneng sajar tekamon be transfer katen boy ba ingao chandu marsija ta pas mandi ong to teka lai bangla ta benti jing lu ta okey to ya lu ta poj bordar poj to skila podon ti sia ok anda lu wir lu di mem sia ok kun mo di table sia ok men mo ye ko ro ikemen poj pulit tanda wait kerbe ke jaga juga mi kerbe na ba wa nga ong ba yo bru kre business yang blai mo okey memang tahu kre sarkar na ba rap stom yo got sarkar cimpor okey ta don ko talk ba ko bom yalam sing jam ke bible em ko talk ga okey do em ba bible okey to you talk bi yo ba yo le ba bi
Untuk sebelah sini. Tak okey. Nang ta poi poi hang teh po bang ma la poi la gila yuan chao ngi tak gila pelut maki ke bai kali ke bai leng bai la poi jaka nang ta ha ke jaka bisa ta don go stage komune nang ta marchikala to la prepare bagi so special. Yo pensia bang ipi yo kwa mani lapi no lapi. Okay, so special. Yo bantia sa da don arkam braba don berkom tater ter. Ta okay. Giong ba mentak sni pidai ban happy ler kum long ini emban keren. Na Saturday ngala keren. Saturday, Sunday, but Martin Depp gaji seng ba ar Sunday. Wood you talk hang tang bodar. Wood cuawi de gift nga gitu momentum so de oh kodor palato wan kata wan gi kani ke pisa bangi naga balang i ai sepi na gejulut na menta pasport na menta visa ke ai hapo mensin jong hapo do no jong au blame sha ban simbi de man Brunei de cekaman te umi Setiap sebenar le pasport kencing duduk teh kamu itu ome. We. Kora. Timboy itu tanggal kita cek na itu demut. Kenapa kamu man mo? Da ngasipun kau mo. Try. Tiba to ujisu. Caya ojong dia pernah. Ketalut ke ikan benih berok kowe. Ketalut bo ketonut yang ke benih berok kowe. Ngatan kai ni tu liwan jay. Om kalian ketu sojar lem yo de mau de Januari. Po cium ketu tu mem kam ke sini. Temat ye wah next year bodoh yo lai tu lele. Tengok yo blind mentak ni. Balai ke pelong yang abangan sim. Tangkawai. Na siau senai nga isnai na mentajong ane ka balang. Ndai ka babalang ka bahe. Hanrei ki ai ka the best of the best. Ki pangkrero na do ka donon. Hagil yang baro. Hadu kurkom tiak kurkom dem jong ginong elam. Nagadaw ka the best tam. Ki briuro ani kajing best. Kajing long skur. Hadok ki briu ki buwan jing seng ro ani siau tenan nga siau le ranyal de hagasin ka ban ngasngi ban ko ngayeng ban keren te rengkat bat ki juti kim jumalen be hapo jing seng kim jumalen ban pong juti next day nga pong batai le style ba tang de ki jet sa bangay love de be Lang ayo i gejing skur gejing bahan jong ini bro ki pengkrero ge ai gejing bam ada gejing best bi na kata daw ngam cha ka masem ngadon gejing isnai na ka banta jong ki ngong ka song jong pi kam dalong na kata daw kani gejing ai ka ba pi ai singa pen bahan na ta ka song next lada ka blay yalam ngakwa ban yo i ba pila don ka song dengan duai ngatip mendap kan ni tangan duai ulen kerku. Okay? Nak kata daw nga ko ba na pi. Kabahaya ngi. Ya bangin yele tenge. Ledam yele tenge te wak. Tolong to ne. Ledam yele tenge te. Pui. Hap yele tenge te pisang topi kamang te yele tenge. Kau kejut dut pita. Sabi saya pau, saya sampai kejunut. Tangwan de kejunut naik dah. Kau siapa bangga, kau pun siapa bahaya ya belai. Nak tahu kan ni kau buat, kikon kejung try. Ngingi don ni ke grup ke beri. 4 ya tu apa jong ke jiskri. Kato kat ningut kiperlok kibadan apa jong ke jiskri. Ya kabangi la formi kan ke grup bam kabanai ngin le isn ai ba no ya naga daw ni continue ya kan ngin yai continue tat oblay dam ni hasla jong ane ka pertai naga daw kan ke por ki kun ki jong trai la la pikwa ban pensio ba
yo blay ya ka ban le baba bat ya ka ba samis nai wat klet pe ki ban namar kini ki long ki jiknya ki ba pensio ba yo blay ngin ai ki jitap ti yo trai ki ba to hallelujah to kan kanam kut ka jing im jongi tang ha ka ba tip kan show ye ka jing tip ba tip shibon tang ba klem ka jing le to kanam kut ka jing im jongi tang ha ka ba isne klem da ya sam han rei tongin siang to ba blay ukwa ingi bangin yele tang ya ka ban le ba ba kat kum gi ji kai ke bang yo bat bangin yele tang na ka banta ban ya sam isn shaki way angai skem utrai un kurku ya ka jim jong a jompi kanam kut ka jingim jongi kanam sa kut kumju nginam sa kelas kumju aga jinglong mesim pinang gru nagawai ka por shigawai ka por ka jinglong babha ka jing babha jompi kan roy kitalen jompi kisap kitalen ka jing shigri blai ka jompi ro ken nang roy kan nang roy pin siang to and kat banang yat kisni ki por pinang siang to ka don ka jing roy ka don namar balai badon ka jing shem siang ba no try ba pilale iki ba pen siang ba yo nakwa ya ka taken ba pin shem ha ka wai pa ka wai ka sin jam jong ka jing shigri blai ka jompi